Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Uba Michael Kharsyntiew ubalong uway ni ginong Tremon ngobha haga arfu praterik ubanaya yong arhajar arfu way ula ay Jingïarap ya ka Balang Presbyterian Riatsamthiah da ki tiar kum ki hand sanitizers, ki spray gun, ki thermometers, ki face shield, ki hand wash, ki hand pump na kabenta ban pendon kam hapo ying mani kum shibenta ban yadaya ka jing saparyang jong kunyang jing pang COVID khat kandai. Yegini ki jing ai ngobha la shimti da ki bor penya jong ka Balang bat ki balapun pauru ye ki jing ngongo shikat dai yegini ki jing le bha jong ba Michael Kharsyntiew bat ki dong sok snong jong ni ka jela jong ni nagliang jong ni mla su ban ngongo hadu ka tata khamtam ka tu ko por ba ka dan tu ka jing ja ya ka jing sedang jong ka corona ba ka no ni ka yeng mene Riatsamthiah hapeng ka jing mo ka jing kentat jong ki mobun ki jaka ban yo ban ai ka jaka ban tiap ya itu nong ibayo sistem baning kongdo bala khlap no ini corona dei ka robat badai ka yang meni Riatsamthiah ka bala priang semua ya ketu kopor hapeng gitu kijing tieng ki bangim tiap ke banja endrai kini hapeng ki baro kila priang semua tengah semua banong ngaku musamla jong Balang ngalong syakri bari desi bon kepuan ngim jiyo kepuan banya pelit pol poi meni banya wan meni kendo ndre kamen sim jungi ke don bet kumno Balang Jingïarap kumno Balang Snokti beni don dekat ki kena samla jungi ke Balang ki de ki para school ki jonga ki para kena snong jungi ngalasa la kha hangni ambor Riatsamthiah de nadu dangret ngitip bet ki compound ki lentia ki kendro nang baro khai de ki kun ki samla jong ka Balang ro kilong komisi para ko mengedon ta tengah semua bandong ba kajing ai jongi hang ni ro kadai tang kajing kerku bo blei ula ai kumta ngiru kat pala ni kwa ban snok tilang ban kani ka ying mani khamtam ka lo kata ka ying mani ka ba Philippine i ya kajing slor ka ba sedang kumta mangiru abangidon kala ni kwa ban snok tilang na kadeng ki jongi ngim dari than ki beri ki ba la bandon hadu kata tan rengi ai na do no mensim de ki tiar ki bangi ai hang ni ki longkat kum ka protokol jong ka sarkar ka ba pen ithmai menta ba pidon kam ban te la kam ni u khyang jingpang dolum saprang ki mane ban ni snong thuru ba ku makani ka por jong ka jingpang mo om tang ka dawai ka bala ban penjam ni hindre ka ketin ka jingdon kat ka ying mane ka jingyo ya kata ka jingdon aka yeng ka kerku ka jong play ka ai kata ka jing tengen ka bensim ka jing slur mangila banyat dan ti pleng ini ki jing ki mabot tina ta ka daw bangin kibrio ki dan ba kata ka jing kwa ban wan se ka yeng mani na ta ka daw ban te la kam ni ka jing pang ban la ban ngin kontin makanum dan ka spread khanta mangi wala po ba mani nila ai ni ki tiar kindat so kiban ni perkhat na kaliang jong ni naman ni dan haki hospital ane grem sebat harobat new i bakini kitiar lesi gila ban pengkut banyada ban nom ban kam na mentaka banyada ya kini yang Jepang tengah semua ban ai ti kini kitiar hai pastor ba ju api kirang ba ki berenang ni nadu komensi nga ai wala gilong kiberit ada don benong no jinguna ke wonom thaw ya kata ngan yai don rengkat bapi ngalong syakri bari ko mga ong na penyai ka kantin no rawat hospital tena ta kadau kat bang pidon kam sim yang aku bukun jong kani ka Balang nga nyai don kat adu gono no ko kat ka jinga tan kita kinti na kalian junga masukan aku play pi baro aku play ru kumpang ni perlok junga ba sil benas no kri ibang i jukot i ibui nomor dena i bala simti ya kani ka kalat ban bentip sa ka Balang mangi ko ban hai so bahaya kani gi tiara kani kesini ngin dan thli su ki men mo joni ba ublei pensia phi ba phi pin yo i yang ni ba ublei pensia phi ba phi pin ai ken kitiat te namar kata nakaleng jong ka Balang hi te ka bingidon ya phi kum ba phi la bhai ni namar kata ni scam ba ka ti ka jong lei ka pa ha ka jong phi
kan ang ya di por Balang pilek nam ka kres bat Balang bat hak ba pilek kan ni la kalau barit ni bakra ni hak mat ni kalau bakra den kata kita tiba don kam kita tiba yok ini Jingïarap nang bagi ni dia ko pi kan long hi la ka bang ni pu jing wai ba play untuk tengkendang sendiri ba kijing ai ko pi kan long ni sisa ka badan ka do hak mat ju bat bu kijing ka ko nang ka tu ba de me ka yang ju ka pam di Balang dan musim jong kijing sno mu ni Nagalang jong ka Balang dan musim jong kijing sno burong ni dan mentangi pediam yakini dia haga kerteng ko jong try to get to success uborong try jong kam ba try jong ka Balang ai pikini baro dalam kijing ka ko yani ka Balang hi baro ko wei blame ko ya piru kaya ka sen jong pi tunang yasan haba pi pila kan ne banle nak menda ko puro ko jong ble tingi bakalawe ka syong ya pi haga ti jong ble bonang kasyang uno yala bapin mandroi karhai ha kiliang baro laka lo ha kamen barat musim den marketa nimbo ini jing duai na kamta ini kiter nimbo ini jing duai na Balang na kamta jompi ke ka sen jompi bagi kita jing play bo play yo na ko ba pin long ka ti kaman ti ka dia yang ni bat lu ba pi pin seutra yang ni bat lu ba kani ka pinta ka pi pila ka pen pa pe sisa ba ke jing i pe jong pi ya lu jong pe yu play ke dei ka ta ka ba pi pen pa sha ba ya ka ba pim la ban buri ta ka la jong kum ka Balang idap ra ke jing snguk men e ko pa i ka ko ban priang snguk hai ke ni jing ai snguk ha bi jong u ya ka Balang ha ka ba kum ke ni ko ha ka ba ka Balang ka don kam e ya ke ni dia ban penun kam ka ba kum ke ni ko na kum ta ka jing ya ha ka jing don jong ni nyang ting pang ko bi khat khlai ni nget ko pa bi mi yo i ni ko ni nget ko pa bi mi do ran ka lem ba ni Dengan kepada miyo iya kemensim jong nu sakri jong me. Bala keluar ber ais ngobha ikin pitia. Hak Balang ka jong i hang ni. Hak Balang Presbyterian Riatsamthiah. Kum ka Balang yang ngobha e ya gini ki jong ai ki jong. Dan ki tuai me kepada itu isne ban kerku jong nu sakri jong me. Ban kerku ka kam ka jong u ba utre. Bakan naroi kana san man lasni. Bato kerkuru ya ka jing im ka jong la kalau hak met unang yo ya kecing kia la kalau hak mensim unang yo ka bor kecing sip hem nak mata badan hajan jome hak singi bagi po pa itu wai ro akmat jome ko pa bi to isnai berakti ke badan bor ke jome to sim hak na ko bor bat to kerku ya kini kitia hak bau sakri jome ula ai hak na ka Balang bakini kitia ka Balang kan penuntam kan long sisa ka Jingïarap nak mta ki dikhat bagi kon jong ne ka Balang bat baro ki bawan dan sakri hak ne ka Balang lamba jong ni kitia hak bang ini penungkam kan don ke Jingïarap nak mta uni upnyang jingpang ban nak ne ka Balang ban ki kon ki jom ki bawan hak ki sakri po jong ka Balang bahkan om don kan no ko tra ka ban mi ki jingpang ni sitam bat kino ke jing penwet ha ke jing dei bat kino ko ha habang iwan ke jing ba kan ta jome reten long yang ikut ra habang iwan ban sakri me ba ngin wan ko pa bi de kan sim ko ba kan bat ngin miru na ke jing ba kan ta ke jome na ko po sa ko po da kan sim ko ba kan rangkat ba kimet ke ba kat ba kya bat ngin imru ke jing im ko ba man ha ke jing kerku ke jome la kalau hakimat ba kimen sim ke jome Kumta ko pa bi itu rapat tu isne. Baki ni kitiar ka Balang kan penungkam. Hak ba nu sakri jom mel hak Balang hak ko. Baki ni kitiar kin long sak ba bit ki ba biak. Ki ba ha. Bat kin long sak kitiar hak ba Balang kan yo kan penungkam yakin na ko ko. Kat ba nu nyang timpang. Udang dan hak ni pertai. Ni bu ti ru hame ko pa bi. Bala long kam mon ko jame. To yarap ba tu isne. Nak bertahu ni yang jingpang,
badan mentah kena ke pertai kena ke ri ke jungi bat kena ke jela ke jungi ke bangi syam esa itu ay me ko pawi baralong ka mon ke jomen mangi nget skem ka bor baru ka de jambe tu yarap batu Israel baralong ka mon ke jomen tu hukum ya unu punya jimpa baru dia bandu dia bandam lo ci sedan baru dia banjak lo ci sedan nak ke jela ke jungi nak ke ri be ke jungi ke ri India baru ko bat kum juru nak ke pertai hi baru ko ni IT hame ublay badan bor ublay badan ka bor halo ding ke baru mengikum kibriu ngem dan bor reng sania agak di badan bor ke jombe melong ublay bal thau ka beneng ber ka tendem ubal aru hangi ke ni keceng to sim ko pawi ke ka po bato pediang ni ke jing dua ke ko kerpa ke jong bato da mabru iki pelak teran ka baru haga kerteng jong nong ke ni jing Jesus ni dua ke ni pa